Ka Khasi Students Union mynta ka sngi ka 22 tarik u Naiwieng 2023 kaba dei ka sngi lyngkhuh ïap jong ki san ngut ki nongshong shnong jong ka shnong Mukroh ha ki tang soi jong ki pulit Assam ka la leit ban wah ïa ki banner ha kylleng ki bynta jong ka sor Shillong kum ka dak ban kynmaw burom ïa kitei ki san ngut. Bad haba kren ki la pathai khubor na ka liang u General Secretary jong ka seng u samla Donald V Thabah u la ong ba kane ka jingleh jong ka seng ka long ban pynkynmaw ïa ki para ri ba ka jaitbynriew ka dang don ha tbir ka riat. Shuh shuh u la ong ruh ba ha ka liang jong ka seng ka dap da ka jinglyngngoh ba ha ka sngi kaba ki shu wah tang ïa ki banner na ka liang ka sorkar ka la leit ban weng lut. Na ka liang jong ka seng u Bah Donald u la ong ba ka buh jingkylli balei ba ka sorkar ka tieng haba ki shu wah tang ïa ki banner ruh. Bad u la ong ruh ba imat ka sorkar ka tieng ïoh lap ka sorkar Assam. Shuh shuh u la ong ba lada ka sorkar jylla ka tieng ïa ka sorkar Assam haba shu wah tang ïa ki banner ha la ki jaka, khamtam mynlei ha ka miej jong ka jingkren pynbeit pud tip kin dun em ban ang ha kaba dei bad u pud u sam. Te mynta ka sngi ka 22 tarik jong u Naiwieng 2023 ka dei ka sngi ha kaba ka jingjia kaba sngewsih kaba la jia ha Mukroh ha kaba san ngut ki Khasi kiba ïeng ban ïada ïa la u pud u sam. Khlem da don kino kino ki tiar ïaleh hynrei ki la shah siat ha ki forest guards bad ki Assam Police haba ki la duh noh ïa la ka jong ka jingim. Te ngi la pynlong ki jingïakhih mynshem snem bad mynta u snem ngi leh ïa kane ka poster campaign ka jong ngi, ka banner campaign ka jong ngi ban ai kata ka tribute, kane ka jingkynmaw burom ïa kine ki san ngut kiba la aiti ïa la ka jong ka jingim na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Bad kane ka jingleh ka jong ngi ka long tang ba ngin ai burom, ngin ai mynta ka tribute ïa kine ki san ngut. Bad kumjuh ruh ban pynïohsngew, ban pynkynmaw biang ïa ki para doh para snam ba ka jaitbynriew ka jong ngi ka dang ïai don ha ka tmir, ha ka riat, ha kaba ha kano kano ka por ngi lah ban shah thombor namar ngi la ïohi kaei kaba jia ha Langpih, ngi la ïohi kaei kaba jia hapoh Madan Umang, ngi la ïohi kaei kaba jia hapoh Hajan Block 1 bad kumba jia hapoh Mukroh, ha Lapangap bad kumta ter ter. Ban pynsngewthuh ïa ki ba ngim dei ban sngew shngaiñ hynrei ngi dei ban long kiba la khreh ban ïeng na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Kane ka jingleh kumba ngi ong ka dei tang ban shu leh burom bad ban pynkynmaw ban kyrsiew ïa ki para doh para snam. Hynrei ka long kaei kaei kaba lyngngoh pat de ba don ha ki katto katne ki thaiñ jong ka sor Shillong kaba ngi wah na ka liang ka sorkar ka ïaleh ban weng ïa kine ki banners kiba ngi la wah ma ngi. Bad kane ka pynlyngngoh ïa ngi ba balei haba ngi wah tang ïa ki banners ruh ki weng kim ailad, haba ngi ju i ba kiwei kiwei ki kynhun kibym dei na ka jaitbynriew ka jong ngi ki wah ïa ki banners ka hapoh Khyndai Lad hangto, roundabout hangto. Hynrei ym ju don ba weng, ngi i ba da ki bnai ki neh beit hangto. Hynrei ka jong ngi mynne mar shu wah mar shu weng. Te kane ka pynpyrkhat ba ïoh lehse namar ba ka dang don kane ka program jong ka tnat sorkar, jong kawei ka tnat sorkar ha kaba ki briew ki heh ki haiñ khamtam na kylleng ka thaiñ shatei lam mihngi bad ka ri India hi ki wan shane ban ïashim bynta ha kata ka program. Ïoh lehse ka sorkar Meghalaya kam kwah ban pyni ba ka jylla ka jong ngi ka don hapdeng ka jingshah thombor, ka don hapdeng ka jingshah ban beiñ, ka jingshah pynïap na ka por sha ka por. Lane ka lah ban long ruh ba lehse ba ki don ki heh ki haiñ na Assam ha kaba lada ki ïohi ma ki ïa kine ki posters ki jong ngi, ki banners ki jong ngi, kan pyntieng ïa ka sorkar Meghalaya ïoh ki shah kynhied ne ki shah mai ha ki heh ka sorkar Assam. Te ka jingkylli kaba ngi hap ban pyrkhat mynta ka long ba lada tang ban wah ïa ki banners ruh kim nud ban pyni ha khmat ka sorkar Assam, mutdur ynda ki la don ha miej jong ka jingïakren ban pynbeit u pud u sam para ma ki, hato ki nud ne kim nud ne ban ang ka shyntur ban kam ïa ka Mukroh, ïa ka Lapangap, ïa ka Khanduli, ïa ka Langpih bad kumta ter ter kiba ki thaiñ khappud ba don hapdeng ka jingïakajia.